India. Ki rukom mane ki ba ka biang ha snem Shillong. U Bah Speedon Kharakor, uwei na ki rangbah ba paw khmat jong ka jaitbynriew Khasi, u dei uwei na ki nongthoh kot bad ki nongthoh article ha ki kot khubor bapher bapher ha ki bun bun phaw snem. Haba kynthoh halor ka jingthmu jong ka Khasi District Council ban ïasam ïa ka bhah jong ka kmie u kpa sha ki khun shynrang, utei u rangbah u la ong ba katei ka dei kaba la ju leh ha ki snem kiba kham mynshuwa, hynrei u lyngngoh ba ha kine ki sngi pat kim ju leh shuh. Phi sngew kumno halor kane ka mat? Halor nga ha jingsngew jong nga shimet, nga sngew ba kam dei kaba thymmai. Ka jingdon teng hi mynshuwa ba ki Khasi ki ju pynkam ïa ki khun mih-ïing lada ki kynthei ne shynrang. Ïa ka bhah jong ki ba kin shimti na ki la khlaiñ ma ki. Ki shynrang ki pynkam, ki kynthei ki pynkam. Ka khun ap ïing ka haduh te ka ïa ka jong, ïoh ka jong. Te ki khun mih-ïing ruh ka pynkam. Te dei mynta la bun phew snem ïa klet ïa ka bynta ka pynkam kam don shuh. Te shu la ka shu shu kwah pynrem thymmai biang kata te ngi lang welcome. Ïa pynrem welcome. Haba phi ong pynkam. Pynkam. Ka mut ka kyntien jong ka pynkam ka mut ka ai bhah hi ke? Ai bhah hi. Ai bhah katba ki dang im. Te ki la khlaiñ ma ki, ki dei kiba ïoh nongpynkam ki ïoh ban take position. Katba ki dang im ma ki, ki kmie ki kpa ki im, ki bat ma ki. Tang la khlaiñ ma ki, ki ïa take position noh. Tang la pynïaid shuh lypa ki na ki dang im. Pha kata, me kata, me kata, me kata. Rim kata la bun snem la klet noh. Kane ka mat kaba phi mut, ba ka phi ong kumta ka mut kumne kein ba ka don ka jaka, ka khyndew, lane lehse ka lah ban dei ka ïing ka sem, ba uto u shynrang, u khun shynrang, u lah ban pyndonkam katba u dang im. Katba dang im, wat u la ïap ruh, shi ba ïa pynkam ïa u, ïa u ïa shisien, te u la ïoh u, u ai kam u shu ai, ne kum ngim kren ei. Ka pynkam. Mut kata ka la ju don. Ka la ju don, ka pynkam. Ka la ju don ba. Da phi ong kumta, da kata ka kyntien pynkam kaba phi ong mynta, kaei ka bynta jong ha kano kano ka ïing u don u kpa, ka don ka kmie, ki don ki khun, bad kito ki khun kin la rangbah ki long kñi. Te kaei ka bynta jong ki shipara lane ka bynta ka ban shu ong noh lehse ka dei ka bynta, kaei ka bynta jong u kñi ha kaba ïadei bad ka jingdon jingim ha ïing ha sem? Lada dei ka spah nongkynti kaba kamai lang shi kmie shi kpa, te u kñi te kam da paw eh. Hynrei lada ka jong ba her pateng, ka paw u kñi ba her pateng. Kaba dei jong ka ïing, ba la kawei. Hynrei kaba kamai hi shi kmie shi kpa, te kata ka long kmie kpa ki pynkam kaba ki khun kaba ki shu bit. Hynrei u kñi u lah pynkam ki bynta jong kata ka spah kur, kata ka khyndew ka shiak ha kiba don. Kiba ym don don ong ïa, ong no. Em, balei ba nga kren ïa phi ïa kane ka mat, ka long mynta lehse ka aiñ jong ka District Council ka long beit mynta ba lada jia u kpa shu buh mynta u don saw tylli ka bri lane saw tylli ka ïing. U don mynta shu buh saw ngut ki khun. Lehse ka jingmut ka long beit ban ïasam ïa ki marryngkat. Kawei sha uwei, kawei sha uwei, kawei sha uwei. Mo. Te hynrei lada jia ba phi ong ha kata ka kyntien pynkam jong phi, long ka pyni ba ynda u la khlad. Khlad, khlad. Ho, ka kmie lane u kpa. Ka mut ba ka dei ka kamram jong uto u khun rangbah. Uwei. Ba un ïasam marryngkat ïa ka jingdon jingem jong ki khun. Lane lehse ïa kaba kham bha, kaba kham biang, kaba kham i bit i biang un ai kham bun ïa ka para khadduh. Ka dei mynta. Ïa kata long ka kum jingsubit jong u. Ka kum jingsubit. Nuna te u lah ban ym ai. Wei ki khun ki ïaid ka lynti um ai. Oh, kumta. Ha, ki ym ai. Ki long ta don hi. Kiba ki khun ba ïaid. Ka jinglong ym ai. Leh ym ai. Te mut kam da mut eh ba ngi la ngi bud da kawei ka kyntien kam da mut eh ba ka long compulsory. Ba ka khun khadduh ka dei ban ïoh lut ïa ka jing. Ha, kam ta. Kane ka dang mih thymmai. Namar kumba ka snem 1461, ha ka sorkar phareng ka shim jaka na Shillong ban pynlong nongbah. Te ki kur Nongkhlaw dei hapoh Police Bazar. Te u Beh Nongkhlaw, u rangbah kur, u die ïa ka khyndew ha ka kyrteng jong lade. Namar ka kur. Ym dei ka para khadduh kam mih. U rangbah kur u ki. U leh. Te mynta ha man la ki ïing ruh don ki rangbah ïing. Mo, ki rangbah ïing. Ki man ba na ka Meirat, na ka Meirat pateng haduh lai pateng jong shi ïing. Te uta u rangbah ïing u lah ban leh kumta kumta ban shu bit ha ka ïing jong u. Ym dei u paduh ban batai hi ka jingkyrpad ka ïing. Mynta na ding i batai u paduh. Ym dei u paduh. Ym dei u paduh. Ym dei u paduh, ym dei. Ym dei u kñi rangbah. Kñi, kñi rangbah. Kñi rangbah. Phi tip bha shaphang ka jinglong ka Ri Khasi Jaiñtia, shaphang ka spah ka phew kaba ngi don. Te lehse mynta lah ban ong ba lada ïa ba ka jingdon briew jong ngi mynta ka long shibun kumba 30 lak tam ne duna. Phi tharai ki don ki longïing mynta kiba don ïa kata ka jingdon jingem kaba ki lah ban ïasam sha ki khun jong ki. Ki don ki ïing sha ki nongkyndong, ki don tang kawei ka ïing. Tang kawei ïing. Kim don jaka ban rep ban riam. Ha, ha. Kim pdiang noh. Te lehse katto katne ki longïing kiba don ha sor. Ha, ha, ha. Lane lehse katto katne kiba don ha khapsor. Ha, ha. Ki lah ban don shibun ki jaka pynta. Ha, ha. Dei kiba bun te. Bun dei. Don jaka shuh mynta, don jaka shuh. Ba sha ha man la ki shnong, ha man la ki raid, ha man la ki hima, don ki raid. Mynta ym don ki raid shuh. Naduh ka snem 1880, la pynduh noh ïa ka ri raid. Ap ka la ri kynti baroh khoit. Tang la leh ka sorkar Meghalaya. Te mynta u nongrep Khasi ïa don 70% na nongshong. Baroh shi rep wai. Mynta ki nongjong. Ri Bhoi District baroh kawei la kylla ri, la kylla ri nongkynti suda. La kylla sorkar Meghalaya. Ha ka snem 1880, ka rukom ka aiñ jong ka. La leh ki nongthoh aiñ jong ngi. Ngi ïoh, ngi ong ei. Shu ong kita kum shu bai peit khwai uta u shi uta u leh uta, shu leh uta. Ïa pynjot. Kaei kaba phin ong halor kane ka jingthmu jong ka District Council mynta ban ïasam ïa ka bhah jong ka kmie jong ka kpa sha ki khun shynrang? Kumba long mynta te u shynrang um don ei ruh shuh. Kumba long mynta um don ei ruh em. Te la ai bha ai u, ai ka nongrim ïa u, pule kano ka bynta u sdang ïa ka kam da ka tyngka ingkur, te ka dei ban ai ka kmie kpa ïa ki khun. Mi ïing, naduh shynrang kynthei. Te mynta te to shynrang ym ïoh, kynthei dang lah ban ïoh, shynrang ym ïoh. Te sngew ngi sngew sngewsih kaba ka sem shynrang ba pli bym don ei mynta. Ki nong ki ong, hengkun don jaka, hengteng don jaka. Te sei ka dang poi. Katkum ka rukom ka jingngeit, ka dustur ka risti, ka jinglong jingman jong ki Khasi. Ngi ju lap Bah Spiton ba ka jingshisha u kñi u don bor bha ha la ka jong ka ïing. Ha ka ïing kmie, ha ka ïing kmie, para ha ka ïing kmie, ha, ha. Ha ki jingshisha nga ju lap ba ha ki por ïap briew ki don kito kiba ki ju ai mo. Ha, ha. Ki ju ai pisa, ha, ha, ai. Ha, ha. Pynkham. Nga ju pynkham ha por ba ïap briew. Ha, pynkham, no. Ha long pynkham ha por ba ïap briew kumto. Long kum ïa kato ka pisa. Ka dei ïa u kñi ba un buh sngi. Un buh sngi. Long lano ban ñiew ïa kato ka pisa. Bad ha kato ka sngi ka mih ka jingkheiñ jingdiah. Ha ka jinglut jingsep. Ka jingïoh ka mih kata. Ka jinglut ka dei kata. Te lada jia ba ka don ka jingduna ka jingtam ka dei ka kam jong u ban kit khlieh. Ba un pynkhuid ïa kato ka pisa na ka bynta ban pynkhuid ïa ka met jong u ba ïap. Te kato ka pyni long ba haduh mynta, haduh mynta long ki khun khadduh lane ki para lane ki shaniah ha u kñi jong ka ïing ba un pynïaid ïa ka ïing ka sem. Ka dei kumta. Ka dei kumta. Namar ba shu utu nongïap u don ha ka ram. Utu ba ïap u don ha ka ram. Ka dei ka bynta jong ka ïing ban ïarai lang baroh shi para, baroh shi ïing, shi ïing, ban pynkhuid ïa ka ram lada u don. Ngam kwah ban la khlad pyrthei ban da utu ba ïap u nang dap ram. Ka ram dei ban pynkhuid. La ïap ym dei ban dap ram, dei ban pynkhuid. Dei ban pynkhuid, dei ban pynkhuid ka. Ïa shi shim ram shim shah, ym lah siew. Dei ban kylli ne ha thaw, ha thaw. La shim ram mynta, la duleh mynta, leh mynta. Ïa ki ong ka sla ka kam u shim ram na nga. Kylli ban siew. Wat la ka, wat utu tam shuh. La ïap dei ban pynkhuid ka ram. Te kam lah bha Bah Spiton mynta ha ka jaka ban thaw ïa ki aiñ mo. Ba ngin phai khmat noh khyndiat sha ka rukom kaba rim kaba phi ong ma phi. Ba lehse u kñi jong ka ïing un don bynta ban pynïaid ïa la ka jong ka ïing da ka jingïasngewthuh. Bym dei ban leh beiñ ïa ki para. Shynrang ne kynthei lane khadduh ne kiba nyngkong ne kiba khyllung. Ha, ha, don ba ïing, don ba ïing. Nga rukom ïa ka ïing ba don bynta. Ka khadduh ka kham ïoh kham bun. Namar ba ka ri dei kiwei ki pa bad ki para hynmen kiba kham leh ïing khlem leh ïing briew. Ka ri sumar. Na kata ka daw JWC ym don kam stay home. Ka ïing hi ka ri ki tymmen. Ïa u kur la jong ba leit sha ïing briew shita shita ka ïap noh ka kong Khasi. Wan sha ïing kur. Ka ruh ka ri hi. Ha ri ka jaitbynriew Khasi kumba long harum ta ngim pat da ïa beh da ka jingleit sha stay home kumba long ha kiwei ki ri kiba la long ïa shakhmat. Kiwei ri ki kham ïa beh sha stay home. Shisien ki khun la long 18 snem. Ka hap ban mih. Kaba ngi Khasi da ka pat long da kata kata. Ka bom la ïa tei. Te phin da kren kumta imat ka don kano kano ka jinglong kyrpang. Ka ïing jong ka khun Khadduh. To ïathuh. Ka ïing Khadduh, ïing ki wei. Lehse lah ban ong ka jingïalum ïalang, ka duwai ka phirat. Ka duwai ka phirat, ha. Ka dorbar ïing. Ka dorbar ïing. Rangbah, rangbah kur, rangbah ïing, ha pynïaid ïa katu. Ïa katu ka ïing. Mynta phi leit phai sha kiwei ki ri ki pyrthei mynta ki long beit tang tang shi ïing. Tang marwei, single family. Te sha in poi na ka jinglong tymmen. Tang ka stay home. Ka ngi beit ka kumba long mynta, kumba long mynta ka khot ka duh, ka long stay home. La ki paduh pat interfere. Mynta bun ki paduh ka la jait kita interfere ngi. Ki pat ka kom ka bha ba kan jop. Tala ki paduh. Te mut ka ïing kmie lane ka ïing jong ka khun Khadduh, ka ba Khadduh kam dei tang ka ïing. Ka dei ka ïing jong ka khun Khadduh. Lane ka ïing ba ka shong ka para Khadduh. Kam dei tang ka ïing, ka dei ka don ka jingmut kaba kham. Ha, ha. Jngai, ka dei ka nonglum nonglang. Ka nonglum nonglang. Nonglum nonglang. Bad kam dei ban don ka jingpeit shiliang ïa u hynmen. Kam dei, kam dei. Kam dei. Ïa nong kumjuh. Ha ka jinglong jingim jong ngi u khun Khasi, ngi ïohi ba kat nang poi ka por sha ka por ka jinghiar jong ka spah ka phew ha kiba bun ki dkhot jong ka jaitbynriew. Lehse kane kam dei ba kumba ngi kren noh mynta ba ka don ka jingbym sam ïa ryngkat lane ka jingbym ai bynta lang ïa ki khun, khamtam ki khun shynrang. Kata ka jingshisha, namar kum nga ong phi mynne ba tang ha nongbah Shillong la ïohi lypa ba ka kur Nongkhlaw, nongbah kur ka aiti ïa ka shyiap sha u sorkar phareng. Hynrei mynta pat de kam aiti shuh u rangbah kur, aiti ka khun Khadduh. Kum long mynta. Mane ka kyrdan jong rangbah kur ka tip jong ki ong la pynduh snem 2018. Ka sang ruh tu kum mynta ruh ngam pat lap. Ki ong pynduh DC. Te ka jingpynduh ïa u rangbah kur kum khlieh jong ka kur ka ktah shibun. Ïa ban hiar pateng. Dusu sa. Ka long ka kam long kam hiar ka kum pyrkhat ka biang ka. Te la ka da ka rum ka dam ka da ram rus pa. Wat hapdeng ki para Khasi ruh. Mynne ba nga ïoh uta ym dei ba nga ïoh uta. Hapdeng ma ngi Khasi bad ki Pnar ruh pher. Nga ïohi hapoh ki Pnar hangta kham Jowai ïa ka spah ingkur kham pynïaid kñi. Ka hiar pateng, ka pynïaid kñi, ka hiar pyrsa ter ter ter. Kaba ha ngi ngi pynïaid la long ma ka na ha ngi ngi. Ngi shu thaw shu. Te nga tu ka kano kano ban pynwei noh ïa u shynrang u don ka jingkhlieh. La u long kñi, u long kukhu ne. Mo i khu shynrang ngi ju kit khia u leh u leh shu ja u ju tip. Haba ki kham phikir khun shynrang ngim ju tip, u ja ïa ngim ju tip. Haba ki control ïa kane. Te ki pa tu ngi ïa song u bun de su pyrshang pynbynti kaba ka por ka dang. Ma han ka por mynta te ka spah snem ba arwei ngim dei pyndipet tang ta ki customary law. Ki ai ban thaw. Shu ïoh shibun te ka sung sung ba ka por khat wat khat dir por mynta ruh. Mut ka don jingïapher ha ka rukom sam bynta hapdeng u Khasi bad u Dkhar, namar u Dkhar u spah. Peit mynta ba bun ïa kiew ka spah phew. U Dkhar u spah u blai, u baduk u blai. Te na fiong ba spah tam he sia u dei u nong India hi. Mo, u sigi Ambani family, u spah tam he sia, hi baduk tam u dei India hi. Te u Dkhar la riewspah u kpa, ka mut ki khun ka riewspah ter ter. Riewspah, ha. Ha. Te ki don te ka jong ka Hindu section ak, Hindu kunta kita Muslim section ak, ngi pat ngim don te. Te ai su ka thaw section ak, ai ka thaw. Te peit na peit jingha. Wat salam kynthei, kajuh. JRD Tata. JRD Tata. Ha ka snem 1943, u Pandit Jawaharlal Nehru u knieh noh ïa ka company airline jong u Tata. Mynta pat u Ratan Tata u ksiew ïa u. Ym dei ksiew trai, ksiew ar kmie ruh, thied biang na kata. Hade, da ba thied 1800 klur na ka sorkar India. Ma ka sorkar India ka leh business, ka ban dap lam 40,000 klur. Kam nud shuh ba leh business. La sheptieng. Te hap ai noh, te mynta thied biang to ksiew ïa u Tata. U Ratan Tata mynta thied biang. 18,000 klur. Te ai da ruh, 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 Khasi business man ban mih se ban long kumta. Ki long kumta.